Large number of women belonging to Laitkyrhong Iasynroplang Village Organisation came out to the street to protest the pathetic conditions of the Laitkyrhong Road in Smith area in south of Shillong. The Laitkyrhong village is facing enormous hardship as the contractor who is supposed to complete the construction of the road is not bothered to do the blacktopping of the road. Speaking to the media, one of the members of Laitkyrhong Iasynroplang Village Organisation said that they have been forced to call the media to expose the horrible condition of the road, which has thrown the daily activities of the villagers out of gear. She said that the people are unable to reach Smith Market on time as local taxis are now reluctant to ply through this road. Kadao ka ching kabakong san teba. Ni laya keren bosen ni laya perlong meeting haka Iasynroplang Village Laitkyrhong ni lek kumnon ma baka surak ni kala simpol daki si snem asiteng asnem dunai ilap pentrei ke surak kat ba kacing pentrei kacing wan ban penduk ban khanrai ke surak kemut sakut nak kumni karong ro kim wan pentrei syu kim siang syu ti kalong ka ka ba tenca sibun yang i kino senang hakani ka than ke jongi kat bang yo i sakawai ka caka nantai napok lai lengkot hang tai mokun ring ka badai ka cu ki la wan pentrei nongkong hang ni kham hadin tai kat ba chatai pat klap poi karong kat bang ni hasno jongi pat kadang sakut bet kumni ti ngi sem ching sibun hakalet ka wan ka surak kham tam ki khna school ki badai ban be ya ka cingpuli apa skuru kim la cho ban pai ka pol ka babiang nama ba ki kali ka mai ki la duna ni ban wan ma ki ong mala sniu palak surak te ka cing yu chong ka bai ka liru kala nang kiu dan mal ba sniu surang te sakawai pederu ka cing ka ba angi yu i kham tam ki ba pang ba sitam ba pli em pol met pol kum tur ki ham ban bu hospital te gamut lada ong kaliru umur kibriu ki kham yute namal ba kasneu plus rong te sakabai kaliru ki simram te hakacing sha kamot bang dei ban lait bu hospital ro ban yo cing sumal ka babiang kan ba kacing sneu surok pade kamot hi long kila sukina kan kata kalai ke wan ro kamot tencal gitu ki bapang kham tam ki ba mot ban lait kha po hospital ti kamot ada cai hapol ti kamot ngi sem tencal sibon ti kamot ngi kum ka seng ba ngi dai pej ya kan ka snong kamot ngi la dan hi ka jing ya pen bej hi ong ba kum no ken ngin ya kren ken ya kendo ya kini ki kontraktor mar kamot ngi sem sitam sibon ban kendo ki ban ong ki ti kamot ngi ken hisu pen bej ban ya lang no kan ka singi ban ta ti kamut ba ngiyok kan ban ya selok lang ban ya pen bej lang ban kendo kan ni si ti ngakal pat ya pi ban ya kumcu ke baya dan lang pai ba barok khai yang ni ba ngiyang hang ni kum kata ka sakhi ban pen i ka khubol keleng jong ka keleng ha kini ki than ki jongi la ni keleng sodong ka pathai ba kum no ba kini ki kontraktor ki wan i ben no ken yang i klem da pentrei syu ya ni surang mot kalong ka ka ba lengo sibun kat ba chwe jaka ke ba ke dang ti menta ke la pentrei no kat ba chande pade ke la simpo da ki si snem si teng asnem dunaro syu i ben kum ni te kamot kalong ka ka ba kata sibun yang i te kum chu ru ka bol ka ba halol kum ka solkal ka ba dai pej ya ka surang kamot ba kin sim kata ka cingkit kle jongki ba kin kentu kenya itu ki kontrak ki ba dai pej ya kan ka surok bakin pentrei no te nga sngongu sibon ro ya ka solkal ka bala ai kum kan ka skim ka bala wan rai kini ki skim ba kila wan ai na ka banta ka ba ka met ka jongi ki pej ba kham tam hangi ki nong kendong mo te ndai kat kita ki kontrak pada kita simti ya kan ni mot kim sunyau ke mot ki tengi na kaliang jongka Iasynroplang Village Organisation Laitkyrhong ki pen pau ka jing song si ka bakrau ya ka jing pen sange no ban pentrei ya kan surok ka jongi nama bang ida thut aklai kawan
hak bangi la sem cin jar sibun hak lek kawan mar ngi la duna ki kali kamai ki la duna ngi ha banyak buk ban resep kham tam hak badai kas ngi yo smit ki ba bun ki nong snong nak nek snong ka chongi ki dei ki ba lek ban si ban tada sipo yo smit ting sem cin jar sibun bat lak ta ru kayo ka kot ka chongi kham tam ngi dei ki im chik nong kondong ngi ha ki bun ki ba lek bela ki yo ki han ti ka sem cin jar sibun mak duna plat ka kali kamai ki di passenger bat kata ki sem yang ngi bat sakawai ru hi cencar sibun lang ba chong kadik surok kham tam gini ki long ying ki badon ha gini ki rut chong ka surok maka cing pom pom pala chong ka surok kalak ta ya ka koi ka khia chong ki nong snong kalak ta ya bam ko di chong ki nong snong ki klung ki khna ki la ha ban ring man sim ya kan ka pom pom nak ta ka daw ni snep khia sibun pale se kan ka la ban ta ya ka koi ka khia chong ki nong snong chong ka snik snong ka chongi te nakaliang chong ka Iasynroplang VO ka village organisation Laitkyrhong ngi pen pau kata kacing sung dia ko bakrau ban ngi dakar pat juru ya kontraktor ubadai ban trai ya kan ke surong ban trai no mador khnang ba kan de kacing cencar chongi ngin like na kini kicing cencar baro bat ru ngi kerpat sakaliang chong ki sarkar ane ki bor ka badai khmi hak badai ba kan ke surong ba kin sung ba ban pen trai no sien ya kan ke surong khnang ba mangi ki nong snong chong ka Laitkyrhong in yo ya kata kacing suk bat bangin suk hak kawan